Jingsahkut kali namar ka jingma ramat ya ka jingking omnyam kalapan soksat ya kinong let nang wan henry ka ajing kerku pat ya Kiwei. Kani ka Jingmyntoi ka long ya kitu kinong di jingdi kibayat ringkat ka syang ban terwaso kuai bat Kiwei ki jingbam ya kibreu ki sakut kali. Ka Jingsahkut ka surak ka long ka bajubor baha na duk maulai ka bahyar syagwati ni syathan nongpo mat kumjuk ka bawan kiu syashilong. Ka shimpor om duna ya ka shiteng kenta newat shikenta bat ar kenta habajur ki kali. Kani ka Jingsahkut kali kalapan betai kinong leit nong wan henry ki khamlat khandiat na ka jingsngot habadan kinong di jingdi ki bawan ya ter ban terwadi ya ukwai ya kiso ka sorkar jala kala bu thong wan pendap ya ka jingshna maramat ya ka tiga jingking ha ujeliu ban wan.